Kane kadek All India Radio Shillong ka khubor ban pule dailus atas im kini kilong kimat bukongsan jong ka khubor Batha ka sarkar padeng ki jilla bat Union Territory ban pet ki district ki bakajing ITK jong ki priu ka tuna kanang ban la ban kampai khamat chaki bat ban wat ki lat ban penpoy ka jing ITK chaki than nong kandong Baro ki office sarkar bat ki jaka puli ki bahap hapo ka khatlai maurin kaneng arphau saw mau phlang bat saw pho nyau Rajabala Assembly Constituency Hamigalia ken khang hakalai photarek muntau banai Bat ha Assam ki elementary school na kabanta ki standard 1 hadu 8 bat class 11 ki badai jong ka sarkar bat ki riushimet ki la ple na tu nen kasngi Hashwa binglet chiki khubor ki babanya ninya ngap yakene ki chingpin bana Namar kejing don jong kejing pang COVID-19 ni kentu ye kinong sngap jongi bakin am kensting ni kenshingan ndrei ban shim ye kilat jingya da baro bat kitu kibela saw pausan nam shaneng kibela dap aya ketika hakawat ka banengkong kide ban nit aya kawat ka ba aru hakapor balabu long kiba pikir bat yada da ka bale ye kine lightly ki rukom le kibasu Deng ye kijing da khamat bat khamut penjinga iwei ni iwei pan bat khamle kho ekakti bat ka khamat Lada pidan kam jing tip ke babanya sepang ke jing pang COVID pila ban pun hau national helpline number not iwe alai kandai nyau pra not sau hendriu but iwe not nyau san lane hau helpline number ke Meghalaya iwe not pra but iwe not nyau not mentapat ke khubor ke babanya Ka sarkar pedeng kala batha ek jilla bat Union Territory bakin pen kino ki district ki bakajing ITK jong ki priu kaduna khanang ba anla ban khampai khamat chaki da ka bawat ru yekilat kilenti kumnu ban pensung thu ek priu bakin wan chakhamat ban ay ketika bat ban bu shu ek jaka ITK bat kumju ru ban penbiang yekilat ban penpoy yakajing ITK hakitha nyong kendong Lapatha ru yaki bakin yasami ki buit ki lat ban penjur ke jing ITK yakawat ka baar Secretary katnat ka koit ka kya jong ka soka pedeng Rajesh Bhushan kam menshwa ula bishar banya yak jinya chaplang jong ka jing ITK banyada na ka jing pang COVID-19 ringkat bat ki secretary bat ru ki managing director ka National Health Mission jong ki jilla bat Union Territory Rajesh Bhushan ulai ru ya ke jing treshitom jong ki jilla bat Union Territory bat ya thu ru pamenta ke India ka la jankot shaka billion ha ke jing ai ya ka dawai tika U Commissioner and Secretary ka Sarkar Meghalaya Katanat General Administration A ula pentep babaro ki office sarkar bat ki jaka puli ki bahap hapo ka khatlai mauring keneng ST ka arpo saw mau plang ST Assembly Constituency jong ka East Khasi Hills District bat ka saw punyo Rajabala Assembly Constituency ha West Garo Hills District ken khang hakalai photarik menta ubnai kenang ban penla ikinong thep vote jong kitai ki jaka bakin let ban pendap elaka hak election siteng samoy saka yung dorbar thawan ka Meghalaya kinong tre sarkar ki batre shikiwei ki jaka bat ki badai kinong the vote jong ki laitale ki constituency kinyo dakashuti bakelpang kumjuru ki bre ki batre balasngi hakinu kinu ki kam ni ki sengkhayi ni karkhana ki baham hapo ke NI Act khat plaspa prapawai kenthup ikito ki batre hapo ka constituency bat chabaru ki badai ke no thap vote jong ki laitali ki constituency ki don hok banyo ya ka shuti ringkat ka jingseu kat kom ka section shispa lai pausan bi jong ka RP Act shajar khandaspa san pawai Katanat pulit jongka Manipur kala rakhi yak Racing Day bashis patlai po jongka Hamadan Parade jongka 1st Battalion Manipur Rifles hinin kasngi hakaba umantri rang ba biren Biren Singh ulalong ukongsan haba ajin kren umantri rang ba ul ai kublay ya baro kinong tre jongka tanat pulit ka Manipur bat yaro iki pulit na kabanta ka jing tre ba IT lut bat ka jing ranti ha ka jing shakri jongki kamtam hakaba penne eka sukasan bat ka bhaga men jong upai ba Ulaong babaro ki breu ha ka jalla ki deban buram ki pulit na marba kila ai ka jing shakri ha ki por badon kam Ula benrap ru baka jing long jing man ha ka jalla kala nang kambha da ka jing tre kambha jong ka tanat pulit bat ki breu kila kam so shngan ban banwan
Habak dauru halor ke benta jong ki pulut ha ke jing pentrei kam ye ke jing lap persya ye ke jing penon kam yu drugs umuntu rangba and Biren Singh ulong ba ka Narcotics and Affairs of Border nap jong ka tnak pulut ke Manipur kalatra shitam ha ke barat ding khong ye ke jing sniu jong drug ha ke jella Yakaid milad un nabi kabalong kasi kha jong Prophet Muhammad larakhe hakaleng kari India hanen kasi haki babun kichaka ki organizing committee ki larai ban ampen long ke jinga ya ba namar ke jingdon jong ko COVID-19 hendrai ki don pat ka to ni ki jala hakaba ki bor pinya ki la sha ban ya tang khandet upai ba dengkat ke jingbut yeki kendon jinga da jong ko COVID-19 President Ramnath Kovind, Vice President M. Venkaiah Naidu, but Menteri Rang Badu Narendra Modi, kil ay kublay yeki briyo hakajing raki yaka milad un nabi. Balat khandai po khandai klur ki dawai tika yada na ke jingpang COVID-19 la deb ban ai hakari India hatu menta ha ukurwo abu ulapha umantri ka tanat ko koi ka kya ka soka pedeng umansuk mandavia ulo ong bakari kla ya chaprang ban kincho shakasispa klur ki dawai tika bala ai shikinong shong shinong jongka katanat kala ong bakajing kot ki brio hakari ya mentahi ka long khandai po pra point khat saw na ka shispa ka balong ka bahedu na du ubanai leper Nam balatem balat khat khanda hajar mut ki brio ki lakot hinin kasi bat baro ki balakot ki long lai klur lai phausaw lak san phau pra hajar praspa iwengun Hamegaria iwe brio laklat na kachingpang COVID-19 hinin kasi bat dagani kachingyap ki brio ka lakot sa kasiya jar south pa lai pakhandai ngun ka Directorate of Health Services ka lapentim baki don hundre phausan mut ki brio ki badang yo thmai kachingpang hinin kasi rengkat bat kini kachingdon ki brio ki badang shitam menta ka long hinyaw spa saw phau ngut Hakajuk kapor sispa iwengut ki brio ki papang COVID ki lakon ka balanang penkiw ya ki jingdon ki balakon syaka prapa wajar kandai spa ngut. Kini kedek All India Radio Shillong kabawan lam sepi ya kukubor. Haasam ki elementary school na kabanta ki kena bapule na do standard 1 hadu 8 bat ru ke class 11 ki badai jong ka sarkar bat ki riu shimet ki laple nin kasngi rengkat ke jingbut ya ki kendon jingeda na ke jingpang COVID-19 kum balapatha da ka sarkar ka hukum bala penmi da katanat puli puthi kalong baya ki class and penlong license shita yo na kabanta ki standard 1 hadu 8 ya ka ne ka rai ban play school la shim hadin bala yo e ba ka jingpang COVID-19 jong ki brio ka la duna ya ka ar na ka shispa ha ki district bat la da ja ba ka ke ya ka ne nkang byang ya ki school la ongru ba ka jingdon ki khna ha ka wei ka section kam dai ban palan ya ka lai phongut ka sarkar Mizoram ka lapin jalan ya ka jiyalap ban pensul thu ya ki priu shapang ka jingdon kam bandeng ya ka mas khanang ban la ya khun ya ka jingpang COVID-19 shadow ka lai phoi tarik menta ubnai Umantri ka koi ka kya Dr. R. Lalthang Lena ulapin bana baya ka ni ka rai la shim ha ka jiyalang ba lapin long ba ki Deputy Commissioner ki Chief Medical Officer ba ki Public Relation Officer ki bana ka leng ka jalla Umantri ula ay kublay ki nong tray jong katanat ki bala tray shitom da ka jing IT lut ha ka jing yakun ya ka jing pang COVID-19 ha ka jala. Ubuntu rang bado Narendra Modi unya kren bat ya pelu jing mut bat ki pait nong shong shinong jong kari bat ki badon shabari ru kumjo ha ka program man ki bat jong leng ba ko All India Radio lasngi ublay. Kani kandai ka benta ba prapho arjang ka program umantri rang ba do ula kentu ye ki breu ba kin sam ye ki ching ai chung mut chongki da ka ba pha ha ka namo app la ne ka mygov open forum la ne ki la ban chupon ha u number ubang dan kam ban siu pisa kata iwe pra not iwe nyo pra not but ban record ye ki ching kran chongki ha ka tin hindi la ne ka tin english kilan ban phun kin play hadu kasngi thodi ka company racket
Kala pelat ban pentrekam ya ke program The Birds and Beestalk ha Meghalaya na ka benta ki khanna rit bat ki samla ya ke soskularya sung thu chimut la ya soi daw ACH Marak Secretary jong katanat puli puthi ka Meghalaya ubalongru State Project Director ka Semam bat ikong Jenny Syndrome State Planning Community Mobilization Gender Coordinator Semam SSA nakalyang ka Meghalaya bat Uravi Bhatnagar Director External Affairs and Partnerships SOA ka Racket Company. Ka program The Birds and Beestalk kadai ka balalam khamat da ka Durex balakarshan da ka Racket da ka JS nok tilang bat kisor ka jala bat bala pentrekam da ka Plan India. Kani ka program kala trai khlem shom that ban a jing nang jing start ik samla rung ba ki rukom jing hikai ki ban pentbet ik sap ki phong jong ki bat baken longru ki bril ki baton jing kit kli. Chief Judicial Magistrate ubalong Secretary ke District Legal Services Authority West Janta Hills ula pentep ba ke District Legal Services Authority kan penlong ya ke Special Lok Adalat ha ka lai phau tarik menta ubnai ha ka por shipho bijemin step ha District and Session Judge Court ha Jowai ki mukot duma ban bishar ha ka nikasngi ki kenthop ya ki biadai bat ki bank ki baki jai case ki criminal compoundable case ki bill boarding electric ki mukot duma biadai bat ki jinga ka ja ha ki kambala ka khando ka sham ka MACT ki kam shongkha ki Negotiable Instruments Act hapo ka section shispa lai popra ki jinga ka ja biadai bat ki nong thet nong pen ki khajana ki kam biadai bat ki jinsi tulab bat allowance bat ki bill biadai bat ka Kat tu ke khubor kalakut nak All India Radio Shillong.